President kaseng Voice of the People Party uba adan melalui moit. Ulaong bakaladan kacing terang na kinong yalam na rilum Garo kiba Pyier ya kaseng batwat banyak kun haka MDC election ru. Habakal mentakasngi ke arpalai tarik naitung arja arpsau uba adan ulaong baka parti kamkwa banle kerki Hynrei unsale jungo shwa hakini kisngi banwan banya selok bat kiriu rang ba haka tikatan. Ulaong balalayo kapor kabakam kelut la ban perkat ya ke MDC election ha Garo Hills Hynrei ka parti kadon ka jingpen kre na kamta ka election MLA haus nam arjar arpupra. Haka juga por ulaong bakila donru kinong yalam na kiwe ki Jylla ka North East ki balapan pau ya ka jing sngau dan kam ya ka nongrim ka VPP hagi Jylla jongki kentup ha Mizoram Tripura Assam ru baki riulum ki don kam banya tali banyeng ka we ka nongrim. Uba adan ulaong ba ulayo ru banya kerani ki katu ka ni ki MP na North East haka por ba ulet Delhi bandon kasur ka Baklan. Kadon ka jing trang na ki riu don burom ki briu ki bakwa ya kalenti ka babet ka bakot ba ka BPP rukan sedang bandrung sapo Garo Hills. Wakil adon ki bapen singo baki kwa let's say ban tiket wa kan ka by election. Tende na kale jungi ka party ngin pakwa yang mentabat ke. Naman ngi kwa bakum bakalong hapo Khas Hills ta ka jing sopo ki briu ki Krishan ngi. Kamdei da kata ka jing songshit mo. Hot kiwe ki bapet let's say kila ban ong bagari da ka jing songshit Hynrei kamdei. Ki briu ki sopo ka nongrim balai ni seng ka party te ngi ko aru bangin dari ngi her se Garo Hills ngin her da kata da kalenti ka bangingin pensuto ngin pensai haging siya na kalenga jonga ngala bupor bangan let no hakini ki hauni ubanai kama kidang don kini ki kam ki bakam kerki ki bangari ban pendet sini te ba ndai tang se Garo Hills kadon ka jing pensngau na keleng ki nongelam na ni ka than chate lammi ni ya kani ka nongrim jong ka Voice of the People Party kadon ka jingkwa e kendu jing nongelam na po Tripura ngilai kendu bagi nongelam jong ka ZPM Mizoram nang tadang hagini kisngi General Secretary jing loi kendu ki nongelam hapo Assam ki beri ki indigenous namar kadon ka jing sokhya jong ki pat dulum jong ka than chate lam ni bagadon ka jing sngo bangi don kam ban yeng kawai bot ki badon ni ka nongrim ka scam panyada kerpang ya ka jinglong Hynrei ka jinglong kerpang ka jing kom ki primul ki trai ka hakini ki than chate lam ni ban ong ya ka GHADC ya ka MDC election na Garo Hills te Hynrei ka song kapor lada niyo ya kapor ta ba kulut kendian lesi lada kapor ka sha ngila ban yer se Garo Hills te Hynrei ya mentahi ka jimperkat ka jing kolong balada ni plate jimut hi ya ka arhopra ka MLA election Hynrei ngimla ban tip pakai ke development ka bandi agni ki kendiat sngi ki kendiat banai kalong hi nilai ya pensnow ban abang adon hapo Delhi haga por bangalit ban attend ni ka oath taking ceremony ka jong MP jung ngalayo hi ban pensnow igini ki para nongalam mo MP ni ki Jylla ba ngi hap ban suthu ba kum ki reulum ibadan chakat thang ga dong sitay lammi jogar India ngin hap hi lara kalong kumnu ru bandon ka jingi suthu jingmot ban yeng ngamar ngin hap etung ho be ki an joka sarkar India ki belum persya ya karukom karukom perkhat ka jingi ki trai jaka ke kan persyang na ka Voice of the People Party wat hapreng ka jing kim joka por ka jing bon kam Hynrei bangin reach out ikini ki lani bangin ya kendo ikini ki we kinong lam jigini ki we pat chat ri haka dong ka than chatai lam